Hanya kasih kan riu terik unai lur la play pat ba ya kejeng yakop la kai basketball kabalatip kum kanehu inter college men and women tournament 2016. Ha kejeng lang beralong hanya ka step ha kuat jong kani ka skol ba kabadan ha umshing. Ya kejeng lang la penyat dau no hika jong kani ka skol ba bapaj ka kami la kai ha ka sports department nehu Dr. S Umdor bala play pat ba ya kani kejeng yakop da kano hika ka bakmi ya ka college development council nehu Dr. CR Dingdo. Hakani je ko lawan simenta ki arprat li ki kan hon ki college ba per ki balawan ka leng ka jila bat nakini baro khandre tuli ki kan hon na ki shinrang ba ka artli ki kan hon ki kan thai hanne ka sngi la sakhi ka wei na ki je khon ka balong ro kom ka jing sedang jong ni ka je ko ka baralong ha pedang ka kan hon jong ka Sedmans College bat ka Dominic College.